Secretariat ke jungi Hepok Meghalaya ni ikan nangkeu. Takumba ki juang kareng. An idle mind is a workshop of the devil. Bertang i kadai kaji shisha. Nambar habang ya pai sekini ki par samla ki jungi. Ki bam don kam dong jam. Bapli ki bam don i banle borasni. Ki ngop hakini ki kam snil. Ki ngop hakajing di drugs, hakajing di kiat. Berkiwi ki kam ki papen susi amtang ya lade henry. Ya ki ying ki sam ki jong kiru. Bangi iru badan bapli gitu ki bayangap hakane kajing di kiat bakajing di drugs su makido la kajong kajing em. Kadai ki bersusi. Tawat la galak mandai namar baki la soling la pisah. Kadai baki solong marwe. Niki bun ki jing bagi syam baki adi ki niki drugs baki kita. Ngi iba namar baki mdan kam ki poingap hakini ki parot. Ban namar kaneru ngi ki keo kini ki kam tu ki kam pen masaubre ki kam luti. Tang namar ba kini ki bre ki belak kerni how drugs belak kerni ha kajing dikian kim ban se ban ngap hakat ban le kajing tu ban yo kata kepisah baki la ban thiet yu tau drugs bangi ki samla joka youth congress nya khuslai ya kalawai ka jungi ban perkhat ya ka ni state ka jungi baka law and order situation joka state ka jungi kalong pumno ngi iru hawat baka government ka ai bon kiwi ki scheme na benta kini ki samla ki bamla ban yo kam re bangi phai sha kita pa ngi iba ban yo ek ta ki scheme ru kadai ki ka bam sup ki ban le kini ki tai pandap ikane ka tai ban yo ya karo kam dei ki ka basuk kawir ni laban ong badan na padeng jongkiru ki bam tip badan ta ki scheme namar ka awareness na kalian ka sorkaru yo kamdam abangi pai siki jaka bopulero ngi iba bon ki samla ki jongi ada ki kwa ban pendam ki jing pule ki bakham sejron bakim ban se ban wat jaka pule shabar ka ri jongi ngaso bakal ada ka por bangin perkhat bha bangin train na menta kane ki educational institute ki jongi baki parasan na jongi ki bakwa ban pule ban persiu ya kita ke higher education ke jongki makin yo hari ke state lejong ngi bagi samla ki jongi ki bayami ban le sabar ke state ki donro padeng jongki ki belayo kam sabar ki donro ki samla jongi lanang la start apo ka jela ka jongi ru ki balet sabar namar bakim ban se bakim yo ka kam ka jam barkani kadai ka jing do nong jongi apo Meghalaya namar bangi badan kini ki samlai la nang la start ki bala ban penkir sakram ya ki bon kini ki feel ki jongpi pada maki ki ami sabar ngai bagade ka jingdo yangi ka state ka jongi ka sakut kumjo ndai ki wei pat kinang yakyo tengi ko ki samlangi wan hane om kin krokti yano Hendai nomor bangi don kata kajing sanut bangi kwa bantip kei kabaja kani ka state ka jungi ni khuslai shisha ya kata ka lawai ka jung ka state ka jungi PE ki samla ki do lagi jung ki jing em nama ki di drugs ki samla ki bamban se balik tu makin yo bantie du tau drugs nomor bakila kerni pala ki samla ro bapli ki mambanse bantu banute tang ban besai lai jongi ngisam ni susi sha ban perkhat kata ka lawai ka jongi kei ka madangsa ada kimi na lai jongi state ban le se ki jaka ki baki i ban yo ta kalat ka leki ban kamai tengi apa ka youth congress ni khuslai ni ko am kran spang ki issue ladani ki samla ki baba ya kata kelingkor jangka future ke jongi halai terpen ladani ngido yakini ki opportunity adani ngido lagi jongi para samla kana ka jingap haki drugs deke ke berang sa yani ke kata kalawai ke jongi ni khuslai ban perkhat sapang ke state ke jongi nomor bangi ni
ya kane ke state ke jungi ya ka ri ke jakan ri ke jungi ni kwa bani I paka state ke jungi ka flourish bahkan ang kiyo sa krang bahkan ang kaliang ke jungi ru hapo ke youth congress ni so baka dei ka kamram ke jungi perkhat pentrei na mata kata kalawai jung state ke jungi ni khot ki para samla hapo kane ke state buat nong insting ya kane ka kam nila konsyong halai jong I isam ka suk ban kren sa ka politics henry ban le kata ka kam ban ra ka jingkala ka don kam bangi ni mi sa khmat begini tur begini tre serangi hapan tre namita jongi khampam namita ka state ke jongi ngingi don kibahi ngasam angai yang pedang jongi ru ni don lagi jongi khon kiti mana pedang jongi ru ni don kita ki para ki jongi balada ni metres tom menta ke kalawai ru ka bansa ap yaki tanah hal yang ke jongi ru ni ko abon khot shushu ki para samla in one manis nokti lang bat ni mani merging mot pun berkhat sapang kalawai jung state ke jongi mani ke Meghalaya Pradesh Youth Congress ni ko abon lang kata ka platform ka baphila ban pen sawa ya kita ki jikrus lai ki jongpi ban pen yo snow sya ki pajba ke ke barang sanol apa musim jongpi tengi khot pengi kerpa ki phi mapin wan lang bandan bat ni apo ka Congress Party barlada don na pedeng jongpi kibaya kwa man yo jing tip show sifang kani pila pon kontak ini link ba Facebook Meghalaya Pradesh Youth Congress lani apo Instagram ro Meghalaya Youth Congress @IYC Meghalaya ka jingkhang jongi ka plebet ar sa penta sisni bar new scene still kalau dah long ta wafa menjoin ke parti ke jingkhang jongi ka plebet tang gini kentian kendiat kini kendiat ki point ki mengi ko aban highlight ku boleh syukur